Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Man u snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta, phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. Ka jet thma jong ki shipai ka United States ka B-52 bomber ka la bthei ha ka Lad Sngi U Blei bad la ngeit ba baroh phra ngut kiba don hapoh ki la ïap. Kane ka jet ka dei kaba dang shu mih na Edwards Air Force Base kaba don ha South California. Ka la mih ha ka por 11 lala mynstep bad ka jingbthei ka long kaba i shyrkhei ïa kaba la ngeit ban ym don shuh ba lait im. Kane ka jet kaba don phra engine ka dei kaba la shna kyrpang ban kit ïa ki bom kiba khlaiñ kynthup ki nuclear. Ka jingbthei jong ka ka dei ha ka por ba ki leit ban test. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website foscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.